Kasngi kabasispa khat pra. Ha kekerteng ukpa ukun mensi makut amen. Kutra Jesu tu pensle ingi dak mensi makut jong mi. Kasiti beningkong sikorin. Kalau nong kabapra. Ti sapang kidok kenya bala terwah kiblai tau. Klempep ngi barok ngi sungtu sapang kata. Henry kat baka jing sungtu kapen sungau meng. Kajing iit pat katay. Lada ubri utarai ba utip kata kamut umpat semtip. Kumba udai bantip. Penban lada uiit ya ublay uitu ya u. Sapang ka baba mi kido kenya bala terwah kiblay tau. Ngitip ba ublay tau umlong Bat badon tang uwe ublay. Wala dodon kiblay basu ainam hasun beneng bat hakando. Kibakum kini kiblay bat kikenrat kijelay klempem. Yang ite don tang uwe ublay. Ukpa na uba ki baro kiwan bat nak benta jong u ngiem. Bat uwe ukenrat u Jesu Christ. Da u la tau ki baro bat da u ngiem. Henry om baro ki don ya kani kajing tip. Don ki bahadu menta ki dem perkat ya ka ublay tau. Kini ki bam ya ka do ka bakingat bala kenya shisha. Kumta kajing tip lem jong ki baka telot kalat ngit da kata kajing bam. Kajing bam kampenjan ingi sya ublay. Ngimdu haba om bam. Ngimyo jing mento haba ngibam. Lakataru tu sumar. Yo kajing le lai lu jong pi kapen le pop ya ki batelot. Ladadon bayo ya pi ubatip. Ba pi syong bam ha ka tempel ublay tau. Hatu kajing tip lem jong u batelot kan om syak kring. Haduk banda bam ya kaba unget balaknya sisya haki blay tau. Kumta nakadaw ko jing tip jong pi. Yap ubatlot. Upara banget uba ukris ulayap na kebenta jong u. Haba pile pop kumni persya laki para. Bat pipen mong ya kajing tip lem jong ki. Pile pop persya ukris. Namar kata lada kajing bam kapen le pop ya la upara. Ngin ambam do syuk. Bayo ngakum pentut ya u. Ke gospel ke ketien jong utrai. Ngis ngungu ya ublay. Hakani ka lenong ba prangi i ba Paulus ujubab sakoi ke jingkeli kata kadai sapang kado balaknya ha kiblay tau. Uang bakat kum ke jingtip kitu baron jingtip kitu ke bastat ke sapang kitip ba ublay tau umlong ruem. Kepamut nginget badon tang uwe ublay. Ho don sibun ba ki blay ba ki briu ki ainam hal ki klur ki benai ki jingthong ki jingtep ki lum ki wa bat kumta terter. Henry kitu ki mlong blay sisya. Tang namar blay nak benta jungi don tang uwe ublay. Ublay na ubala thau ki baro da u Jesu Christ. Uni ulong kenrat halor ki baro khait. Na kata kadaw ke jingterwa kenya lane kado ba ong bala kenya ha ke blay thau kam don jingmut ruem. Kani ke dai kam kerpang nak bentai ki korin namar balai ha katu ke jaka kalong ke jaka ha ke balak khle ha ki jat benriu bat ki jat niam ki blai thau ha ki bun rukom ki bun ha katu ke jaka. Nak kata kadau ki briu ki set don kani ke jingting ben ong bayu lesi ki kumbam ya kado ka balaknya ha blai thau. Paulus ukwa ben ong beningkong ngidon kam bandan ke jingitip lem ke bas ngur. Ngidon kam bandan ke jingitip lem ke basyai. Ba ublay tau umlong ruem. Don tang uwe ublay basisya. Na uba ki baro kiwan. Nata kadaw kabamut balarang ke jingitip lem jungi kalong ke bakut ke bas ngur. Bat ngim sngau rem alane kampen rem yengi. Kabamut larangi bam la kabam ka klem penlet jingmut kam le ruem. Henry sukain manga menta pada ubanget ubatip ya kata ke jing sisya. Bagi blay tau kimlong ru. Don pada uhun men upara junga ubanget sisya baki blay tau ki don. Kitu ki blay baki terwa ki don sisya. Nak kata kadaw ba haba nga ngabam la ne ma ubam kabumut unget ba ulabam sisya ka do kabala terwa ha ka blay tau. Unget ba ka blay tau kolong sisya nata kadaw unget ba ya katu kejingknya la terwa sisya blay tau. Bala na kalong kumta kabumut haba uyo nga uba ngabam kadaw ba mau yo iya nga bangabam unget bangalabam si siya kadok bala terwah blay tau kata no ya ka jinget jong uni men para jungi lada ubam ko menta
kapan rem ya u ka jing tip lem jung u kapan rem ya u bat kanu ka bangile ka balong persya ka jing tip lem kalong ka pop ku mangipet ya ka si siki roman kalau nong ka baar kanu ka persya ka jing tip lem jungi ka bomot kalong ka pop na kata kada u Paulus ong na ka benta ka jing phalang jong ki wei na ka benta ka jing phal jung kitu ki batlot ka bomot ngan jin dala jet bangan nombam ngalong balai luat ngala ban bam hanrei nganum syakte ada kajing bam namar balai kamdei kajing bam ka bayalam yang ngasau tra Jisu lani kamdei ru kajing kendia ka bayalam yang ngasau unda kajing bam ka bayalam yang ngasau hanrei ladang ayat da kata kajing tip lesi ngakhmiat da kajing iet nak ta kadau nak benta kajing bha upara men upara jungi haka imlang salang haka balang ka bumut ngajit ban yat da kajing iet bakalenti jong kajing iet kalong omdei bakayat tang ban le e ka badai handai kham kerpang e ka le e dak ba perkhat ru ya ka jing bha ba ka jing pen em jong hun men upara ubadon ring ka lang bat ngi kata ka di ka pedeng jong ka ni ka jing sepang ka do bala kenya ha ki blai thau ka do bala kenya ha ki blai thau kun men ko para ba ye ka e ko Paulus ko aban ong ngi ka e ka jing kai bangila ban sim na ka ni ka jing sneng jong Paulus e kini ki krisan ha korin sepang ba dei ba ka do bala terwah blai thau ka baning kong e ha e baro khoj ba mangi ngi le kanu ba mangi ngi le ngi ban le e ka da ka jing e ngi ban le e ka jing e ka jing nget jonga ka jing tip jonga ka jing start jonga kanu mentoy e lada kata ka jing start jonga ngale eke da ka jing start jing tip jonga ka baya lampan man se ka jing ngomeng bat ka ba iben ye ki hinman ki para jonga henrei ngadani ban le eke baro khoj da ka jing ie ka bu eke wei kham karpang e ahmad ban yala jong ka perkhat om dei tang yala jong henrei ya ka jing phalang jong ki wei ka perkhat om dei yala jong henrei ya ka jing mentoy ka kamet jong ukris ka perkhat om dei yala jong henrei ka perkhat na ka benta ka e ka bau jisu la le na ka benta jongi to ai ngin le da ka jing ie to ai ngin em da ka jing ie om dei ya ta ka ni ka benta jong ka jing ba me ka do henrei haki eke benta baro khoj haki eke benta baro khoj tu ngin phong da ka jing ie ngin kham yai ngin long ki bri ki ba yai sha ya ka jing tlot jong ki hinman ki para jongi en ro yo Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi ha ku jongi Jesus Christ un men jongi ba ka ding zo kaching e wala pan raham ki do no jongi da mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya kaching ka men ba ka ku na man ta kaching wan ka hima jongi to ai ba kaching e jongi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolong brio man brio na shapo but you can tha baro a ka kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jong ni sha satla ka pertai chami ublei jong ni ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na bunta jingi